Hadu arlani sautayo urnado omlashu ban mi madan nagam dak Al Nassr namar hamstring injury. Kumta urnado mentawla mino na Saudi Arabia la poi suspension Madrid nagam dak jing sumar ka kham kloy. Kat kum ki khubor laong bahadin ka jing kan at ka Iran ka Israel bat ka Amerika. Bat hadin ke jing stang ka thama hak ba ka Israel bat ka Amerika ka stang man khruwet ka extra ke Iran na du ka mit sni sajai. Kum ta ke Iran ka pen phai ka liang ya ki tem sipa jong ka Amerika ka leng ka Middle East kin thupru ha Saudi Arabia. Bat ka ka bala pendik ya urnado ka dei hadin ka jing khruwet ka Iran ya ka US Embassy ka badon Saudi Arabia ka badon ru hajan ka Jakarta jong urnado. Kabala penlong ru ya urnado sengau tenat ane don jing shanganshu menta bandon ha Middle East. Bat ka weiru ka khubor kal ong ba urnado menta udon ha jing mensau hamstring injury ka ba samis si kejilekai hadu kumpa arane sau tayo. Bat din kane ka jing mensau ka ba urnado menta ulamat. Kumta ulami bak na Saudi Arabia kum si bentaru ban kloy ka jing sumar ha ka ba ulapoi menta sya Madrid sya Spain. Kum tangin yu isu ya kejineka jong urnado mentah ke Saudi perlik kala bandai hadu artayo lane ke paslem du kandai hadu sautayo kata gemut lada kandai sautayo kandai shibnai. Bat ke jing temu jong urnado ban lej mentah sya Spain sya Madrid kandai ru kum si bentah ban yo ya kejing sumar ke kham kloy ban jam no kloy na kene kejing mensau namar artat kejineka perlok mentau nemat kadon bat kum nyuru ka World Cup kalanang jan. Hagaba nakapta ka Portugal mentau premat haka arp kandai tarik ka Portugal kadon kejile kai perlok Persia ka Mexico kadbah ka sitarik April kadon kejile kai perlok Persia ka USA. Kum taru ka jingkermen nakapta jong urnado menta ka dei ba unla badmi madan haka ne kejile kai perlok Persia ka Mexico bat Persia ka USA kum si benta jing pen kreru nagam ta ka World Cup arjar arpohon rio. Kum ta ka jing petno jong urnado na Saudi Arabia kala bandai ka wei kum sibenta namar ha Saudi Arabia ha Middle East kam don shu mentai ka jing shingai. Bar ka weiru kadai naga ka jing mensau ka ba lakwa ban phai ka jing sumar sya Madrid sya Spain nagam ta ka jing coach ka ba kham kloy. Ha ka ba urnado lami na Saudi Arabia sya Spain ling ba ka private jet ke jong bat mentau la puisuk puisan sya Spain sya Madrid kublai sibut.